ngai khublei batdang songbhai phi baro ki parlok sashisin patsha khane ka channel te parlok songobha ban like share subscribe ya khane ka channel bat kumjuru hi saai ki comments ki jongphi ke ei ke jing sngo ka ba phidon bat ke ei ke jing hikai ke ba phiyo lingba khane ka khana te ale parlok in ya snap no menta ya khane ka khana kane kalong ka jingya thu khana ba shisien ladon kawai kabriu kabaat tukhi bat sniu jinglong baha kane kabriu kadon kawai ka khun kenthei kabalas dang khi samla kane kabriu bon sien ka jupen shitom ben yala ka jong ka khun da ka basyo badat bat ringkat ki kentien berngem berset ban penyap yala ka jong ka khun trai te hasngap ha kawai ka sngi kane kabriu kalapha yala ka khun ban lekpan ya ka pisa bakasya hamar khapsnong ringkat ki kentien berngem berset balada ka khun kawan phai thli chalayeng kan penyap yaka ka khun ka bapli kalami nayeng da ka jing snosi thang mensiam klam ainia watang shikentien yala ka kme hapdeng ulo badum bat ulabba bather marwei kayat kaher henrei kasyam bakam shim layo ei te kumta kahap banwan phai thli shayeng namar baka shaptieng yala kakme banlet shayeng kaladon kajingmut kabasniu halade ban bat hakawei kawa bakade banyat lenti bat kala no yap shisndon yalade hangta te shayeng pat kala tho da kasithi shakakme bat om kumne komei bait komei bathiang yanga katu labyang kijing ban ben kijing ban kho yanga lakut baro kijing jenjar haka perthei kinyai sa bat phimei tonang shongsuk tonang shongsan maphi ha kaperthei banwat yanga phin om shamshu na perthei ngam donshu te hasngap ayu laja ya kakme pat kakme tangmar yatip ya kaba kakhun jongka kalale yalade hangta kasngau ba kaperthei jongka kaladum hitlep kamnang shu banle ei namar kala babe kasngau linga kasngau pisa ya ki ei baro kiba kalale yala kakhun kumta kalami nalayeng banlitwat yala kakhun henrei kam shemshu yaka te kane kakme nama bakam shemshu yala kakhun bat kumta kala snosi thang mensiam hadu bakan dayo pangjur bat khlat no na kane kaperthei te parlok kakhana kalakut hangne te haswa bangan penkut parlok kawai ke jinghikai kabangala ban ai happy lingba kani ke jingya thu khana kalong babon sin ke jing at dukhi ni ke jinglong dukhi kawanra ya ke jing babe ha ke jing im jongi om tang kata kapin jangai ru yangi na kiwei pat ki para briu khamtam lele ya ki ba it pathon jongi kapin sniu dar ruhi ya ka jinglong jing im jongi baman lakasngi da kaba ngi pensnosi bat penmong ya kiwei dei namar kata ni dei banlong ki ba husiar baha bat kani ka jing dukhi yo ngiru nin babe ha ka jing im kajing babe kan ai jing mentoi ei ru em yangi henrei kan tu no ya kajing suk kajing kemen bat kajing baha nangi te khuble shibun parlok baphila snap ya kane kajing ya thu khana snobha ban like share subscribe ya kane ka channel bat kumju ruhi ban ya ki comments ki jongphi ki ei ki jing sngo ki ba phidon bat ki ei ki jing hikai ki ba phiyo lingba kane ka jingya thu khana te parlok minsa ya kandu pat ha kawai ka video kublai shibun
ublay unang kerku kerdo ye phi ba ro iwei pi iwei